Da ka jingthmu ban pynkynriah noh ïa ki koidi kiba don ha District Shillong Jail namar ka jingkhapngiah jong katei ka jail sha ka Central Jail kaba dang shna thymmai, na ka liang u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Sniawbhalang Dhar, uba dei ruh u Myntri ka kam pynroi sor, mynta ka sngi ka 18 tarik u Jymmang, u la leit ban jurip ïa katei ka jail ha ka jingsynran lang ki officer. Progress, good progress. Training have this progress. Ha kane kajuh ka sngi u la leit ruh ban jurip sa ïa ka Meghalaya Transport Corporation kaba don ha Khyndailad, bad na ka liang u Myntri u la pynpaw ka jingsngewkmen ban ïohi ba ka kam ka la ïaid stet, bad na ka liang u Myntri u la ong ba hadien kane ka ar snem shen ka sorkar kan sa plie noh ïa katei ka MTC. Today I visit the jail, Shillong jail. So we have decided to shift the jail from the city to the New Shillong area. That is priority. So before I finalize, so I feel it's appropriate for me to visit, and I visit today. So decision has been taken. We will shift this Shillong jail towards the new area, new township area. Status jong ka central jail ma mynta? No status. I already said we'll shift it. That is the status. Finalized. Just to shift. When did it start? We will start. It will take time. First decision has been taken. Number two, we will construct the new jail. When the new jail is construction is over, we will shift everything there. And the urban will take over the land. Urban will give jail land and jail will take over it from the urban department. Issue ba kane ka Shillong District Jail ka don ka jingkhapngiah. That is the reason. And it's high time for us to shift all this thing to outskirts city. It look good, no? Let the city remain peaceful. Let the city remain good, nice and clean. That's I want as a minister of urban affairs. Phi wan jurip ïa kane ka jaka jong ka Yeah, this one is a normal visit as a transport minister. So I just want to update this project, but I'm very happy the projects went very smoothly and under good progress. And I will try to make sure that within 2 years, this building should be handed over. Ma, this new jail in the New Shillong area, how many inmates can you? 25 acres. 25 acres and 1000 capacity. And the old one only 170.